Para riba iya nga ai kublay pi asngap eka man ki bat hakane ka jing pakhang ki jing ai jing mut bat ki ba phone na gabenta kane ka man ki bat ki kham bon bane ka bajulong baro shikata ki jing perkhat jong pi ki lapoi bat ki kenthop ya ki ba bon ki mat ki bladon ha ki jing mut jong pi ngala persang ban kenthop lang ya ki bon kat bala ki don bon ki bala ban yo jing hikai na pi ki bale sia la dalong da kumwei on don batep ni yo i ya kita padeng kane ka khlam ngasngo bangadai banya sam ya ki ju ki mat bat baro ki parari ha kane ka man ki bat ka baja hapdeng jong kathma paralok ka jingele ka India persya ka corona kadai ka belayalam da ki brio ha India ki brio ki khun persya ka corona phiru phia khun ka sarkar bat ki bor sanshar ki khun lang rengkat bat ki patba kari ka bahe kum ke India ka badang ya khun ban kiau shaprang kadang ya le ka thma persya ya ka jingdok jingkerdo kani kadai tang maka kalenti bane khun bat job ya ka corona ngilong ke bayo ka bu shibun ba menta kari baro ka wei ki brio baro kinong shongshnong baro ha kari kilong shipai ha kane ka jing ya khun bat kilong ru kinong yalam jong ka jing ya khun lada pipet saudong pin sngo tho ba kane ka thma kadai ka balaya lam hi de ki brio ka perthai baro ka wei kadan ha padeng ka jingele ha kane ka jing e jong kane ka khlam ya kane ka jing ya khun bai dan bentalang de ki brio baro on se kren bat ya tai ha baro ka wei kari ki brio ki lawan shakhamat banirap iwei ha man laki kendong jong ki surok nag ba pen biang ba mi ki baduk ka jing pen biang ya ki mar ration ka jing buat ya ki jing patha jong ka jing pakhang ka jing bo ya ki hospital bat ka jing shnai ki tiar sumar ha kari menta kari baro ka wei ka don ya ka wei ka thong bat ka ya yat lang ha ka ju ka lenti ka bathap kti bat ka ba pen sawa de ki tiar yeng ka jing thang ya ki sharak kine baro ki laken tiu ya ki jing snow ka mensiam ka ba ki parari ki larai ban le ai kala ai mensiam ya baro la ka long ha ka nong ba ne ka shnong ha nong kendong ka i kum ka jinglen la dia ka bakraw ha ka baro ki kwa banyano senyang pet ye ki hinmen ki para ki badi ki nong rep ha ka wei ka liang ha pedeng jong ne ka khlam ki trei shitom ha ki jaka rep jong ki met bat sngi bat ki khuslai ru ba omdei bandon bayap thangan ha kari baro hala ka jong ka jingla ki ye khun ye ka ne ka thama la don ba map no e ka bai wai don ru ki ba ai ka bai bam temen ne ka jingyo jong ki shaka PM cares la don ba ai sngo bha ya baro ki jhor na ki jakarep don ru ki ba ai ya ka bam shaki spangut ki brio ki badok man la gasngi don bashnai ki mask ne ki jingda khmut don ki ba shong ban pen kerpang ya la dia la ka jong ki ba ai rong ya ki school ki ba kisa paralok hapo jong pi hakendong ka donut jong pi kamen siem ban yarap ki wei ka ai bor ki India ban khun persya ya ka corona ka penlong ya kani ka thma balayalam shisha de ki brio bat ngile yo i haki kindiat snam balalet hakari jongi bakadei ke ka bapen khlan bor yangi la ka long ka ai ti no ya ka subsidy jong ka gas shet jing shet de ki million ngot ki nong shongshnong ki balarang ba banyalam ya ka swachh bharat abhiyan ban shnai ki pankhana ki don bon ki noksa ki bakum kine baro ki pen i ba mangi baro nge sno lang bat la pendat yangi de uksai baklan yo mensiam ban le na ka benta kari para riba iet da ka jing sngo buram bakraw nga ai ku blei ka ne ka jing sngo jong ki shispa lai pho klur ngot ki nong India da ka bango ya ka khli ajonga ka sarkar kla pen kre ru ya ka rensan leng ba ka internet ba pen la ban le na ka benta kari kat kum ki jing sngo jong pi bat ki jing sngo tanat jong pi ru ha ka por ka ba pilat ka ne ka rensan ka de ka covidwarriors.gov.in ngan ong sa shisien ka covidwarriors.gov.in ka sarkar kala penya so ikinong 3 months ngo bha jong baro ki seng ki emlang salang kinong mi khmat jong ki seng patba bat ki bor sanchar lang ba kane ka portal kane ka kenthop ye ki doktor
ki NOS, ki nong trei Asha, ki ANM, ki nong ya trei lang na ke NCC bat NSS, baro ki riu syampang na ki lan boper. Kila penlong ya kene kerensan kum la kajong. Kini gibriu ki rap shibon hakashnong bagisa, ban shnai ki rukom trekam, ban la ban lei habadan ki jing bat ru ban penurlong yaki. Piru pila ban yasnokti bat ka covidwarriors.gov.in, bat syakri yagari dagabalong ki shipai covid. Paralok, baro ki jing syam baro ki jing kun, ki ai jing hikai, ne ki hikai yapi. Ki ple lenti ban la ban le bat ki kedau lenti syakatong. Hagane ka kenti ke bamenta, ka jingkut jingmut bat ka bor balapan da baro ki nong shnong, kelawan ra ke jingkela batamai hagari India. Ki kam ki jam jongi, ki office, ki jaka pule, ki jaka sumar, baro ki yat stat lengba ki kor ki bor ka jok bamenta. Lengba kane, ka kumba baro ki basyam tamai ki hagari, ki shnaya ki batamai hapdeng kini ki jingya kendo. Paralok, ngimat ya ke jingmi na ke jingya trei lang kari kum kawai ka kenhon. Mentala kalong ke sorkar pedeng, ne ke sorkar jela. Baro ki tenat hapok jengki, ki trei lang da ke jing stat, ban yo ai jing yarap. Lagi long ki beriau ki betrei, haki kam lingsun, ne ki kamrel. Kine baro ki trei shitam, sngi bat miet, kenang bagi beriau kari, kin duna ki jing Le se bon napi, pentip bakadan ke jing syakri bakerpang, balatip, kum ka lifeline udan. Kabadang ya caprang, ban penpoi ki dawai syabaro ki benta jong kari. Kini ki perlok jongi, hapo ipor ibalengkot, kila let syakumba lailak kilometer nasun, hapo kari, bat kila penpoi ya kumba sanspa ton ki dawai, bat ki tiar sumar, syapi, hajan baro ki jaka kendong jong kari. Hagajo kurukom, ki perlok jongi, na ketenat ki kamrel ki treshitom hakani kejing pakhang. Kenang bagi riu pat ba, hakani kari, kin om duna ki mar bakongsan. Na kebenta kani kakam, ketenat ki kamrel ke India, kapeniat palat shispa teli ki rel ki tiar, hapalat nrupau teli ki lanjat rel. Kumjuru, ki beriau jong ketenat yengdak, ki treye kebenta bakongsan, ban penpoi ye ki dawai. Barok ki company, ki dehi ki shipai ki belek persya, yaka corona. Paralok, hapok ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Package. Ya kapisa lapha bet ki akaun jong ki baduk. Ya ka baybam temen balatip kung ko old age pension laai. Ya ki baduk laai lai benai, ya ki tendong gas syat jing syat, bat ki marbam ration. Habarok ki nikikam, ki beriau ni ki tenat boper jong ke sorkar. Ki beriau batrei ha ki bang, ki trei sngi bat miet kum kawai ka kenhon. Ngayaro ru iki sorkar jela jong ka rijongi, baki trei shitam, banya kun ya kene ka klam. Ka jingkit klik bagi borsen syar bat ki sorkar jela ki ba. Ka don ya ka benta ke bakrau, ha ka jing ya kun ya ka corona. Ya ka kam jong ki, nga ai ka jing ya ro. Para riba iat, ki beriau ki badan jing ya day bat ki kam syakri, ha ka kot ka kya ha ka lengkari. Kila penpaw ya ka jing sengau hun jong ki, halor ka an balawan ra dang syen. Ha kene ka an, kadon ka kendon ban penstom jur, ya kino ki bale ki kam sniu. Ki bale ben, bat pen mensaw ki nong trei ka kot ka kya. Ki baya kun ya ka corona. Kani ka senjam kalong ka bakongsan bah, banyadai ki doktor, ki nurse, ki nong trei paramedical, ki syakri ka kot ka kya ha ka imlang saalang, bat kito baro ki batrei sngi bat miet, ban pelat ya kari na ka corona. Para riba iat, mangi baro ngi sngo tho, bah kani ka thma persya ya kani ka klam. Ngila yo ekalat ban pet, yala ki jing yala ka imlang saalang, bat ki jingja bahajan jongi, na ka rukom yo i ka bathamai. Kaladon ru ka jingkala ha ka rukom shim ka imlang saalang, ya ki Menta, ngila sngo tho ka jingkong san, jong baro ki beriau ki badan jingya day, bat ka jing jongi. Ki don ki beriau ki batrei, ha ki yeng jongi. Ki nong trei ki bayarap, ha ki jingdon kam jongi. Ki beriau ki batrei, ha ki dukan shnong.
kini baro kidannya ke benta ke bakrau ke bangimat menta. Hagajuk kerukwam, ki brio ki bapenpoi ki mar bakongsan, ki henmen ki para ki batrei haki yo bade ki marrep, ki nongnya oto hajan ki yeng jongi, ki nongtan ki rickshaw, mentangi mat hado katno kalong ka ba yangi klem maki. Hakini kisngi haka social media, ngi i bahaka por badang trekam ka jing pakhang. Ki brio omtang bagi kenmau yala ki jong ki paralok, ki bakmi ki jing dan kam jongki. Henry ki thoru syapang jongki da ka jing sngo burom. Menta, kum kini ki dur ki mi na man laki kendong jongkari. Haka balai i baki brio ki berde ki sentio ki nong trei ki bapen khoj. Kam menchua, le se pim juken mau ka kam baki trei. Laki long ki doktor, ki nong sar, ki brio haki weki weki jing syakri. Om tang kat ni, kila dan bon ki jing kela haka rukam perkhat ki brio syapang ki pulet. Kam menchua, ngim ji i ek syapang ki pulet. Lat no na kabasniu. Ki pulet menta, ki ai bam ye ki brio ki badok, bat ki yarap ban penpoi ye ki dawai. Karukom baki pulet ki wan ban ai jing yarap. Kaliang babha jeng ki pulet, kalapau hakmat jengi, bat kala penki iki jingmut jeng perkat jengi, bat keta iki donot jengi. Kadega kabu haka baki riu pat ba, ki don jing yadai bat ki pulet, haka rukom kabakta bat kababha. Ki pulet jengi, kila syem yakania kum ka kabu, ban syakri ki pat ba. Bat nganget skem, bagi ni ki jingja kinwan ra, ya ke jingkala babha haki por banwan, bat ngin weng no ek basniu, bat bujli da kababha. Paralog, bonsien ngi jiyo asngo syapang, ka jinglong, ka jing knyot ben, bat ka jingmut balasay. Lada pipet lang ya kini ki kentien, bat ya ke ke badan halendet jongki. Pinyo i ya ke jingkang, ke batamay ke baple, ban sngo tho ya ke jing im. Lada ngi ekran syapang ke jinglong jongi. Ngi ong, kadai ke jonga, ngapendan kam ya ka, bat ka ni ke jing sngo jonga, kadai kabangi shim baka don lupa ha ke jinglong jonga. Om don ke basngo i syapang ka ni. Henry, ke ke bamdai ke jonga, ke kabangam dai hok, nga keni no na kiwei bat penan kamela dia, ngi khot ya kani ka jing knyot ben ya kiwei. Halendat kini artli, halor ke jinglong jongi, bat ke jing knyot ben ya kiwei. Haba ke jingmut balasay, ka le bat perkat da kumwei, ngi yo i ke jinglong basay bat ke babha. Haba don mano ba ai no yala ka hok, ki ba ulat treshitom, ki ka ba udan kam per la obreu udan kam kendiat na shibon, bat u no yala ka jong ke jing sngo khya. Uyasa me ka hok jong u ban pendap ya ke jing dan kam jong u weipat. Kata ka dai ke jinglong basay. Paralok, hakini ki por bangi mat jeng ya kini ki jinglong babha la tenjo. Pilayu i baka India kala syem katto ka ni kirai, haka bedai bat ki bahap shalendat ka ri jongiru. Hakini ka por jong ka jing ka jing na kaliang ki dawai, kadan hakmat na kabenta ki ri ki beruspa, bat na kabenta ka perthai barok kawe. On don baka no ya ke India, bahakani ka por jong ka jing wala da ke India kam ai lang ki dawai sya ka perthai. Man ki ri ki sngo tho, ba na kabenta ke India ru, kabawan hakmat kadai, ban pelat im shwa, yala ki jong kinong syong shnong nengkong. Henry paralok, ka India kalarai ban le sya lendat ka ri la jong ru. Ka India kalarai kat kum ka jinglong babha jong ka. Om tang bangila kentiu, ya ki jing persyang na kabenta, ki jing dan kam ke India. Henry ngila kmi lang ru, ya ka jing khot, ban yadai ki brio ki bana ki wei ki benta jong ka perthai. Ngila pen i ka ni ka jinglong brio ka babha, daga pa syem ya ki lat, ban pen poi ki dawai, sya ki badan kam ha ka perthai. Menta, habang akren sya ki klia jong ki babon ki ri leng baka phone. Ki pen pawe ka jing sngongo sya ki brio ke India. Haba ki brio ki ong, kublai shibon India. Ka jing kublai ki brio ke India. Ka jing sarong na kabentala ka jong kari kanang krau. Kumjo, ki brio na kaleng ka perthai ki pech ka jinglong bakongsan, jong ka Ayurveda bat ka yoga, jong kari India, ha ka rukom ka bakerpang.
Pet ha ke social media, pini komno ke Ayurveda bat ke yoga jong ke ri India. Laya keren, kenang ban kentiau ya ke jingklan ke bormet ha ke leng ke perthai. Ha ke bayadai bat ke corona, nga tips scam, bama pi baro pi bot ke jing batha jong ke tenat ayush. Ban penklan ya ke bormet, bat ke bor ya le persya ya ke jingpang. Ke khluj, ke jingklek dawai ha ke bat kiwei ke jing batha balapen mi da ke tenat ayush. Kinong ke jing mentoy bakrau, ada pi bot ya ki man la ke sngi. Paralog, kalong ke basngosi babon sien ngi kentaj ban itho ya la ke jong ke bor, bat ki deiti berus pa jongi. Henrei lada ki wei ki ri ha ke perthai, ki le ke jo halor ke jing pensyong nong rem, na ke jing wat benya da ke science. Kahikai yangi ya ke jo hi, bat ngi shim bat pentrikam mardor ya kata. Kadau bakrau halendat ke ni ke dei, le se na ke jinglong merau bala slem jongi de ki spasnem. Dei na ke ni kadau bat teng ngim nget hala ke jong ke bor. Ya ke jing sngo scam la jong ngim yo i. Ha ke jaka ban bot ki ki babha jong ka ri la jong. Ki nong rem bala don lupa ha ke ri jongi. Tang namar ba shawai ki lepin shisha de ki jingwat benya de ke science. Ngi kentat ya la ke jong bat ngi ken baka kampo. Ki pateng samla bomenta ke India. Ki lahap ban pediang ya ke ni. Kumba ke perthai ke la pediang da ke jingkemen ya ke yoga. Ha ke juk rukom ke perthai kan pediang ya ki nong rem bat jingsyam baladon de ki hajar snem jong ka Ayurveda jongiru. Hooj na ke benta ke ni. Ki pateng samla kin hap ban kular ban le ai. Ki hap ban batai se ke perthai ha ke rukom ba ki wei ki la ban sngo kata kadai kaktian jong ka science. Paralog na kadaw jong ka jingpang COVID-19. Kibabon ki jingkala babha kilaja hakirukom trikam jongi. Hakarukom jongi, bada ki jing melian jongi. Pilala ban sngo bakane ka jing bomenta, kalapen ke ya ka jing sngo ahlor ki babon ki mat. Ka jing mi bangin sayo ha saudong jongi. Ningkong ka jing deng ya ki mask, bat ka baka ikidur kmat jongi. Namar jong ka corona, ka jing deng ki mas, kalalong ka benta jong ka jing jongi. Ngim jupoy perkat bangini babon ki beriau has saudong jongi kin deng ki mas. Henrei kania kalaja menta. Kania kam mut bakito baro ki badeng mas ki dei ki bapang. Habai keren syapang ka mas, ngakan mau ka wei ki jingja ka balarim. Le se piru pila ban kan mau. Kaladon kapor, ha kabadon bon ki benta, ha ka rijongi, ha ka bali iya no batit so. Ki beriau ha kata kajaka ki jukeli yu, ha to dan bapang hayeng. Ki junget badi ban bam so tang ha kapor bapang. Henrei kapor kala, bat kane ke jing sngo to ru kala. Kumjo ru ka jing sngo to syapang ka mas kan sekala menta. Pensi baka mas menta, kandai kadak jong ke emlang saalang balasai. Lara pikwa banyadaya la dia, bat ikiwei, bat banyadana ke jingpang. Pihak bandeng ya gimas, bat ke jing ai jingmut basuk jonga ya pi kalong. Penon kam da ka gamcha ne ka towel, ban ka ke sentur. Paralog, sakawai ke jing sngoto ke balawan ha ke emlang saalang jongi. Kadai syapang ke jingma, na ke babia pathar ha ke jaka pat ba. Kabo ya ke jing kuat bat ka kot ka kya ha ke jing ma. Ngila ju sngo tho syapang ka ni ke jing Henrei ka ni ke jing melian pat kam jukut ha ke emlang saalang jongi. Menta kala di kapor ban penkut no sendon ya ka ni ke jing melian basniu. Kumbadon ke jing ong kambha ke baslem ban ya ke bamle ai. Le se kala long ke baslem. Henrei menta dai ban penduk no sendon ya kene ke jing melian ban bia pathar. Kini ki om tang bakin kentio ya ke kerdan ke kuat ke suba. Henrei kini rap banyada na ke jing sapriang uknyang jingpang corona. Para riba iet, kadairu ke jing jarang khat bamenta ke sngi, kadai ke jing le kemen ya ke aksya tritiya. Habang akren syapi lengba ke program Man Ki Baat. Paralog, ksya kamut ke jing penjot. Henrei aksya kamut kabala ban pentamai. Nek
kabamla asyuk ban penjot ne penkut. Mangi barok ngi rakhe kini kejing lek kemen man la kesnem hala ki jong ki yeng. Henry menta kesnem ka kham kerpang na kebenta jongi. Hagi por ki bajenjar menta. Kani kadi kesngi ke bapen ken mau yangi. Ba kejing em bat kemen siem jongi kade ke aksya. Kani kesngi ke pen ken mau yangi. Ba compare katno kejing ngi kendo ne kejing len shop ki ka lenti yangi. Compare katno kejing pang ngi hab ban mat. Ka jingele ki breu bane khun persya yakine kan omkut. Langet bakane ka dei kesngi haga baki Pandava kilayo ya ka Aksha Patra da ka jingkerku u Lord Krishna bat u Lord Suryadev. Ka Aksha Patra kade u khieu haga baka bam kam julut. Kinong penbiang ya ka bam jongi kinong rep ki treshitom da kane ka mensiem hapdeng ki babon ki jinglong jingman na ka benta kari. Dei na ka jing treshitom jongki ba menta kari kadan ya ka Aksha ka thiar bam na ka benta ki baduk. Hakane ka jing rakhe ya ka Aksha Tritiya ngi deiru ban perkhat shapang kumno ban yada bat penne ka Maryang ya ki klau ki wa bat ka meiram o ki badan ki benta ba kongsan hagi jing im jongi. Lan ngi kwa ban long ki bala ban yai pen thamai. Ngi dei ban penti kana ba ka Maryang ka dei ban don ha ka jinglong ka bala ban yai pen thamai. Hato pitip ba ka ni ka jingle akmen Aksha Tritiya ka dei ru ka jing rakhe ya ka bor jong ka jingle bhai ki wei ka bor ban ai. Ka ei ka bangi ai sngu bha na do ka do not ka dei ka ba kongsan. Ka ei ka bangi ai bat kat no ngi ai kam da dei ka ba kongsan. Hagene ka por jong ka jing ki jing persang barit jongi kila ban long ka jing kersan ba kraw ya ki babon ki breu ha saudong jongi. Paralog kani ka digasngi ba kentang jongi jen namar ba ka digasngi ba kongsan ha ka jing u Lord Rishabh Dev ubadai u tirtan kara ubanin kong ki jen ki rakhe ya ka kum ka jing le kemen bat kum ta kalong ka basuk ban sngo tho balai ha kum ka nigasngi ki breu ki sngo tanat ban sedang ya ka kam babha. Namar ba menta ka digasngi ban sedang ya ka ei ka bathamai. Hato mangi baro ngila da ka jing trailang ban kut jingmut ban penlong ya ka perthai ka bala ban yai pen thamai bat ka ban omjot. Paralog menta ka deiru ka lengkho sngi kha jong u Lord Basaveshwara. Kalalong ka kabu yanga banyo jinghi kai bat banya so bat ki jingkat mau bat ki kubor jong u Lord Basaveshwara. Nga ai kublai ya baro ki nong bot jong u Lord Basaveshwara hakari bat haka perthai hakani ka lungkho sngi kha jong u. Paralog ubnai bakhoj Ramzan ulasdang. Habala rakhe ka Ramzan haka kenti ka bakhat do omdan balala ban muddur bahagane ka Ramzan ka bamenta ngin mat kini ki jing Henrei kini ki jing kiladon menta haka perthai baro ka wei. Ngiyo apat ka kabu ban penlong ya kini ka Ramzan kum kadak jong ka jing kiar ki basneu ka jing le bha ka jing sngu thu ki wei bat ka jing shakri. Hagani ka kenti tongine dwai khamjur ban ya barobor khnang bahaswa ka jing le anyam it ka perthai baro ka wei kan latno na ka corona bat ngin yo ban rakhe ya ka it da ka jing shirhem kum bajulong baro shikata. Ngangit scam bahagini ki sngi jong ka Ramzan ka babot ik jing batha jong ki bor sanshar kan pen khlan ya ka jing khon jongi persya ya ka corona. Kalong hi ka badan kam ban bot ik kendon jong ka jing penjengai na ki wei haki surok bat haki yo. Mentang apen pau ya ka jing sngongo ya baro ki nong yalam ha ka imlang salang ki ba pen sngo tho iki breu syapang ka jing penjengai ka ba arpro bat ban ommi na layeng. Ha ka jing shisha menta ka corona kala pen kelai ka rukom bangirakhe gi jing le kemen ha ka leng ka perthai kan thop ha India. Dangshan ngiladon bon ki jing le kemen kum ka Bihu, Baisakhi, Puthandu, Vishu bat ka snem thamai Odia. Ngila sakhi kumno ki breu kila rakhe kini ki jing le kemen da ka ba syong bat halayeng bat ka ba pen pau ka jing sngolam bat ka jing perkhat iki wei hak imlang salang
kum bajulong karukom ki breu ki rakhe kini ki jingle akmen da ka jing sherham bat la ki paralok bat ki bahayeng bahasem ki breu ki jumi na la yeng banele akmen bat ki wei henrai mentapat baro kila syong bat halayeng bat kila bot ki kendon jong ka jing pakhang ngila sakhi bagi kristan kila rakhe ka sngi pat uji sukres halak yeng kalong ka ba kongsan bandon ka jingkit kle ak emlang saalang bat hakari tang larangi bot ikine ngin la ban pensange no ya ka jing sapriang uknyang jingpang corona ngin sala ban job ikane ka khlam ha ka prathai baro ka wei para riba iet hapdeng jong ne ka khlam ka baja ka prathai baro ka wei mapi baro philong kum ki bahayeng jonga menta ba philalong ki dkhot jong ka long yeng jonga kade ki jingkit kle jonga ban aya phi katto ka ne ki jing ai jingmut ngakwa ban kentui ki parari bangin ngau scam palat iki ai to nginum shem ba ka ne ka khlam corona kampat poya ka nong ba jongi ne ka shnong ne ki surok ne ki office jongi te kumta ka nom poi da le ru shangi wat ngau tho bakla ka jingmat ba ka jing shem ha ka perthai bar ka wei ka ye tho ingi shibon ki ai bat menta la juong na ka por shakapor ba ki jingja accident ki ja habam don ka jing pikir kan mau ki long shwa jungi kle lam bahayangi ha ka be dei bat ki nikimat ki long shwa jungi ki laong agni sesam rana sesam vyadhi sesam tathai vaka puna puna pravardheta tasmat sesam na karayeta kani kamot bagading kajingkit ram bat kajingpang haba ngile bam sut nyaw yaki bat ngishim sting yaki kinlong ke ba khamma ha ka kanti ka baar namar kata kajing sumar bha yala dia kalong kebadan kam hado kata namar kata om dei bandan ka no kono kajingle bam sut nyaw hang no ru la kalong hakishnong ki thau jong phi bat om dei bandan ka jingle shirham ka ba phalat pot ni haban sumar bet yala dia nakane sahisin ngan ong penjengai ni ki wei da arpro bat sumar yala dia ba penlong ki bakot bakhya penjengai da arpro kani kalong ka badan kam nga ai kublei pi ba pinyo ya ka jingkot jingkya bat ha ka bakot jong ka jingkran jonga menta kesngi ha ka man ki bat nga kermen bangin ni kendo biang ha ka man ki bat ka banwan kindon katto kani ki khubor shaphang ke ek babha na kani ka khlam ka baja ha ka perthai baro ka wei menta ngakwa ba ki breu baro bakin lat na ki jing e da kani ka jing duwai khublei shibon